Kane ka Mass Bakhuid ngin duwai na ka bynta i Jezebel Khriam, Leonard Khriam, Dephinisha Khriam, na ka bynta ba kin don jingkoit jingkhiah, na ka bynta ba kin dup lah ban thoh bha ki exam jong ki. Na ka bynta jingjahthait jingmynsiem jong i Justin Kharbani. Bad na ka bynta jingkylla bamut jong i Philarity Nongkynrih bad i lok jong i. Na ka bynta Michelle Ïawphniaw bad Rosalyn Lyngkhoi bad baroh hynriewmut ki khun, ki jingsngewnguh jong ki ïa ki jingkyrkhu ba U Blei u la theh sei halor jong ki. Kumjuh ruh jingsngewnguh na ka bynta jingkyrkhu U Blei halor ka ïing ka sem jong Ristinglan Pariong bad Selvina Thyrniang bad hynriewmut ki khun. Nambar 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. My dear brothers and sisters in Christ, in today's first reading, we will hear how David unites the nations by bringing together all the tribes of Israel, especially when the Ark of the Covenant was brought to the temple in Jerusalem. And the same message of unity we find in today's gospel passage as well, where Jesus talks about how we can be united to the family of God when we listen to God's word and live by it. Whenever we gather for worship every day for the Holy Eucharist, and when we are willing to listen to God's word and live by it in our own life's context, we become brothers and sisters to each other, and we become members of the greater family of God. So when we become members of God's family, there is no room for any kind of discord, any kind of disunity. By the very fact that we belong to the family of God, we shall be united and we become brothers and sisters to each other. So everyone's concern becomes the concern of each other. Now we know this week we are celebrating the week of Christian unity. So this is the right week that we can pray for unity among us, especially in our own families where we come from, in our own religious communities we belong to. We shall promote unity in all the ways that we can. Let's also pray for many people and many nations who are disunited, where there is war situations going on, that there shall be established peace among the nations and unity be thrived. We shall place this intention, this altar, as we join this Holy Mass. Ko hynmen ko para, to ngin khublei ba ngi long ki nongpop, khnang ban long kiba la khreh ban leh ïam ïa ki jingmaïa bakhuid. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad ka ktien, da ki kam bad ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata ngi kyrpad ïa Maria bakhuid kaba ïaisah katto shuh, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la mop ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to wan, ko Khrist to wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to wan, ko Khrist to wan, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ko Blei Badonbor baroh ba im junom, to pynïaid ïa ki kam jong ngi katkum ka mon sngewbha jong me, nangba ha ka kyrteng jong U Khun ba ïeit eh jong me, ïa nang pynroi ïa ngi ha ki kam babha. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab ba ar u Samuel. Ha kito ki sngi, u Dabid u la leit bad rah noh ïa ka synduk U Blei na ka ïing u Obed Edom, sha ka nongbah u Dabid da ka jingleh kmen. Bad haba kito kiba bah ïa ka synduk U Trai ki la ïaid, hynriew sienjam u la kñia u masi dap bad u langbrot ba sngaid. Te u Dabid u la shad ha khmat U Trai kat lah kat ïai, bad u Dabid u la pan poh da ka ephod linen. Kumta u Dabid bad ka ïing Israel baroh kawei ki la wanrah ïa ka synduk U Trai da ka jingrisa bad ka jingsawa ka rongsing. Te ki la pynrung ïa ka synduk U Trai bad ki la buh ïa ka ha ka jaka jong ka, hapoh ka ïing jaiñ kaba u Dabid u la pynïeng na ka bynta jong ka. Nangta u Dabid u la tyrwa ki jingkñia thang bad ki jingkñia jingsuk ha khmat U Trai. Bad haba u Dabid u la dep ban tyrwa ïa ki jingkñia thang bad ki jingkñia jingsuk, u la kyrkhu ïa ki paidbah ha ka kyrteng U Trai ki paid, bad u la sam ha ki briew baroh, ha baroh u paid Israel, shynrang bad kynthei, mar shi ñiuh u kpu, mar shi bhah ka doh, bad mar shi tukra u kpu sohkhajur. Nangta u paidbah baroh u la leit phai sha la ïing la ïing. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 24, nombar 700. 700. Duwai antiphon ba nyngkong, dkhot 7, 10. Alleluia. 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 To ai ba ka khmat jong me ka tyngshaiñ ïa u shakri jong me, bad hikai ïa nga ïa ki adrong jong me. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, ka kmie bad ki hynmen ki para u Jisu ki la wan. Bad katba ki dang ïeng habar ka ïing, ki la phah khot ïa u. U paidbah u ïashong tabiar ïa u, bad ki la ïathuh ha u, ka kmie jong me bad ki hynmen ki para jong me ki don habar, bad ki donkam ïa me. Hynrei u la jubab, mano ka kmie jong nga bad ki hynmen ki para jong nga? U la peit ïa kita kiba shong tabiar ïa u, bad u la ong, kine ki long ka kmie jong nga bad ki hynmen ki para jong nga. Jar uba leh ïa ka mon U Blei u long u para, bad ka para jong nga, bad ka kmie jong nga. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. My dear brothers and sisters in Jesus Christ, Ko hynmen ko para jong nga ha U Trai Jisu Khrist. The gospel passage that we have just listened to, we have a very stunning action of Jesus. Ha kane ka jingpule na ka gospel ba ngi dang shu dep ïohsngew, ngi ïohsngew ïa ka jingkren jong U Jisu kaba long ba kham pher. We come across a situation wherein the mother and the brothers and sisters of Jesus were asked to wait outside the hall where Jesus was teaching. Ngi ïashem ïa kata ka jingjia, kata ka por ba ïa ka kmie jong U Jisu bad ki hynmen ki para jong u la ong ïa ki ban ap habar jong ka kamra ha kaba U Jisu u la dang ïalap. So I just want you to visualize this event when Jesus was preaching or teaching in a room or hall where people were gathered. Te nga kwah ban ïalam ïa phi ban mutdur ïa kata jingjia ha kata ka por ha kaba U Jisu u dang ïalap ha kawei ka kamra lane ha kawei ka ïing. The house must have been full of people, both in the balcony and all around, always around Jesus. Te kata ka kamra kaba U Jisu u la hikai ba ki briew ki la dap lut ha ki jaka baroh jong kata ka kamra. And that was when Mary, his mother, and his relatives came to meet him, and they were waiting outside because of the crowd. Ba dei ha kum kata ka jinglong ba ka Maria ka kmie jong u bad ki hynmen ki para ki dang ap habar. So Mary probably must have told one of his disciples, "Hey, see, I am here. Please go and tell my son that I am waiting outside." Te shi ka Maria ha kata ka por ba ka ïohi ïa uwei na ki synran jong U Jisu ka la ong ha u ban ïathuh ha U Jisu ban ïathuh ba ha u khun jong nga ba nga nga dang ap habar. Mary is patiently waiting for her turn to meet her son. Bad ka Maria ka dang ap, ka dang ap habar jong kata ka kamra, ka dang ap ïa la u, na ka bynta ban ïakynduh ïa la u jong u khun. And Jesus, you know, when he begins to preach, he goes non-stop. That's why we find elsewhere as well in the multiplication of the bread, we find Jesus preaching non-stop for 3 days. That's his style. Bad namar ba i ïa U Jisu ba ka rukom ïalap jong u, ba man ki por ba u leit ïalap kum ka nuksa ha katu ka sngi ha kaba u la pynroi ïa u kpu, U Jisu u la ïalap ma slem slem bha. Wat teng teng ruh da ki sngi u ïalap khlem sangeh. Te dei na kane ka daw ka Maria ka la wan wad ïa u. Now you see, if that disciple of Jesus had come and informed him that mother of Jesus is standing there outside, what would have been the normal reaction of Jesus? Just imagine. Bad shu mutdur haba uta u synran ïa uba ka Maria ka la ong ïa u ban ïathuh ïa U Jisu ha kumba long lem baroh baroh, te kaei kan jin da la long ka rukom leh jong U Jisu? Do you think Jesus would have been upset by that? Hato phin pyrkhat ba U Jisu un sngewthut ïa kata? Never. Jesus, on knowing that his mother is standing there outside, must have been very happy and never upset or angry. Bad khlem pep U Jisu haba u tip ba ka kmie jong u ka dang ap habar, un jin da la kmen bad sngewtynnat. Yet Jesus says, "Whoever does the will of my Father in heaven is my mother, my brothers and sisters, or my relatives." Hynrei pat de U Jisu pat u la ong ba kita kiba leh ïa ka mon jong U Kpa jong nga dei i mei, dei ki hynmen ki para jong nga. There are many people who say that Jesus was in a way humiliating his mother by not attending to her on time. Bad don bun ki briew kiba ong ba U Jisu u la kren kumne, ki ong ba U Jisu um shym la kheiñ snep ïa la ka jong ka kmie. Now Jesus is now using this moment, this opportunity, this occasion to teach them a very valuable lesson about God's kingdom. Bad ha kane ka kynti U Jisu u la shim ïa kane ka lad ban hikai ïa ka dor, ïa ka jingkordor jong ka hima U Blei. Jesus was in no way undermining the role of his mother or no way humiliating his mother at all. Hynrei U Jisu um shym la kheiñ poh lane ñiew poh ei ei ruh em ïa ka jinglong kmie jong ka Maria ïa u. So Jesus was saying, "You brought my mother to me now, not because she is my biological mother." Bad U Jisu, ka jingmut jong U Jisu ka long ba phim shym la ïalam ïa kane ka kmie jong nga namar dei ma ka kaba la kha ïa nga. She is here with me as my mother, not because she is my biological mother, rather because she is one who was obedient to God's word. Ka jingdon jong ka kmie jong nga hangne, bad ka jingwan jong ka kam dei ba ma ka ka dei ba la kha ïa nga, hynrei kane ka kmie ka dei kata kaba la kohnguh ïa ka mon jong U Blei U Kpa. She became my mother by being obedient to God's will in her life. Ka la long ka kmie jong nga da kaba ka kohnguh ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim jong ka. So now Jesus is taking actually the family bond into a higher level. Hangne ngi i U Jisu u la shim ïa ka jingïadei ha ïing ha sem ha ka kyrdan kaba kham halor. So in the same way, we all can become members of God's family by being obedient to God's will in life. Te ngi i hangne ba ngi ruh ngi kylla long kiba ha ïing ha sem jong U Blei da kaba ngi long kiba kohnguh ha ka jingim ka jong ngi. It is a great blessing that we are members of our own biological family. It is a greater blessing to be part of God's family. Hooid, ka long ka jingkyrkhu haba ngi don ïa ka jingïadei ha ka ïing ka sem, haba don ki kmie ki kpa kiba kha ïa ngi, hynrei ka long ka kyrdan kaba kham halor lada ngi kylla long kiba ha ïing ha sem jong ka bneng. How can we become members of God's family? Kumno ngi kylla long kiba ha ïing ha sem jong ka ïing ka sem Blei? By obeying God's will, by being obedient to God's will, we shall worthily become members of God's family. Da kaba ngi kohnguh ïa ka mon jong U Blei, ngin sa kylla long kita kiba ha ïing ha sem jong ka ïing ka sem Blei. Mother Mary became Jesus' mother not because she is the biological mother, rather because she was obedient to God's will. In a similar fashion, we shall also become his brother, his sister, his mother by being members of God's family, obeying God's will. Ka Maria ka la long kmie ïa U Jisu, ym dei namar ba ka la kha ïa u, hynrei namar ba kata ka jinglong jong ka kaba kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei. Now the question that we need to ask ourselves is, what is the will of God for you and for me? Te ka jingkylli ka long ïa ngi iwei pa iwei, kaei kata ka mon jong U Blei na ka bynta jong phi bad jong nga? Mother Mary was chosen to be Jesus' mother in adverse situations. It was not that easy to accept this invitation. Yet in humility, in humiliation, she accepted that role, accepted that will, accepted to obey God's will in her life. Ka jingpdiang jong ka Maria ïa ka jingpynbna ba kan sa long ka kmie jong U Jisu kam shym la long ha ka por kaba bit kaba biang, nadong shadong, kaba suk kaba saiñ, kaba don kaba em baroh khoit, hynrei ha ka jingjynjar, ha ka jingduk jong ka, ha ka jinglong rit jong ka, ka la pdiang ïa kane ka khubor da kaba pyndem ïa la ka mon ha ka jong U Blei. There are good times in our lives that bless us abundantly. Don bun ki por ha ka jingim jong ngi ba ngi ïoh jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. There are also some painful and difficult times in which we begin to even question God. Don ruh ki por ha ka jingim jong ngi ba ngi ïakynduh ïa bun ki jingeh kiba don teng teng kiba ngi, kita ki jingïakynduh jong ngi ki pynlong ïa ngi ba ngin tim ïa U Blei. So in all these situations, we must be able to identify God's will for me and for you. And in all situations, we must be willing to obey God's will. Te namar kata, ha bun kine ki jait jingjia ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban nang ban hikai ïa lade ban kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei. So when no bad situations happen, so instead of questioning God, why this is happening to me, like Mary, our Blessed Mother, in humility must accept as God's will. Te haba ngi ïakynduh ïa ki jingjynjar bad ki jingeh ha jingim jong ngi, ha jaka ba ngin kylli ïa U Blei na ka bynta kata kaba ngi ïakynduh, hynrei ngi dei ban bud ïa ka nuksa jong ka Maria, ba ngin shu bud bad kohnguh beit ïa ka mon ka jong U Blei. Word of God comes to us every day, announcing His will for us in each word of God read out to us. Bad man ka sngi ka ktien jong U Blei ka wan sha ngi bad ka ïa pynbna sha ngi. So listen to that and then apply the word of God in our own given context. Te shah shkor bad sngap ïa kata bad pynïadei ïa kita, pyntreikam ïa kita ha ka jingim jong ngi. We all listen to the same word of God, but God will be talking to us in our own way, in our own context, the very message the Lord wants to talk to us. Ngi iwei pa iwei ngi ïohsngew ïa kajuh ïa ka ktien jong U Blei, hynrei na ka bynta jong ngi iwei pa iwei la ka jong ka jong, ka don la ka jong ka jong ka bynta ban pynïadei ïa kata ka ktien jong U Blei bad ka jingim jong ngi. So listen to that God's voice talking to us in the word of God and practice that in our own daily life. That is how we can worthily be obedient to God's will. Te shah shkor ïa ka sur kaba wan na ka ktien jong U Blei bad pyntreikam ïa kata ha ka lynti jong U Blei, ha ka lynti jong ka jingïaid jingim jong ngi. And when we are ready to do God's will, we become members of God's family. Te haba ngi lah ban shah shkor ïa ka sur ïa ka ktien jong U Blei, ngi kylla long kein kiba ha ïing ha sem jong ka ïing ka sem Blei. Our friends may leave us, our brothers and sisters may leave us, your own biological family, your own fathers and sisters and others may leave us, but then there is one family that we can always hold on to. Kiba ïing ha sem, ki paralok jong ngi ki lah ban ïehnoh noh ïa ngi, hynrei ka don kawei ka ïing ka sem kaban ym ïehnoh ïa ngi lano lano. So if we are members of God's family, we have no cause of worry, because there is a family that we are always part of, which will never ever give up on us. Te ka don ka ïing ka sem jong U Blei kabym ju ïehnoh ïa ngi lano lano ruh. So we shall all, in our own ways, strive to become members of God's family by obeying God's will in our lives. Te to ngin ïa ïaleh ban long kiba ha ïing ha sem jong U Blei da kaba ngi kohnguh ïa ka ktien jong u ha ka jingim jong ngi. Nga ngeit ha U Blei, Kpa badonbor baroh, U Nongthaw bneng bad ka khyndew, ha U Jisu Khrist, U Khun uwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. 376. Shimet bad shimynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi la ai me ko Kpa, ka jingai u ku ka wai. Ngi long u kew u Khrist, dei ban teng ïa da ko jingtynjuh, ban long u ku ba bha. Shimet bad shimynsiem, To duwai ko para ba ka jingnia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang hun ha ko Trai ïa ki jingtyrwa jong ngi, bad da kaba me pynkhuid pynkyntang ïa ki, to ai ngi kyrpad ba kin long kiba pynim ïa ngi, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kynduh ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad ka dei, ba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kpa bakhuid tam, lyngba U Khun ba ïeit eh jong me U Jisu Khrist, ka ktien jong me, da uba me la thoh ïa kiei kiei baroh, ïa ba me la phah sha ngi, kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la lyngdoh da U Mynsiem Bakhuid, bad ïa uba la ka na ka thsoti. Katba u dang pyndep ïa ka mon jong me, bad pynïoh ha me ïa u paid bakhuid, u la phiar la ki kti haba u la shah shitom, khnang ba un batang noh ïa ki saitei saitkum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ïa ka burom jong me, katba da kawei ka sur ngi ong. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki ïaid da ka burom jong me. Wai Hosana sha throne, wai Hosana khlem wai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki ïaid da ka burom jong me. Wai Hosana sha throne, wai Hosana khlem wai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ïai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. ka jingmyai jong ka jingïeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ban ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien U Blei, ngi nud ban ong. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyntiew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingseiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin leit barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi, wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot, me ba kynthoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kynthoh Ha kmie u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie ba ki kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei, sngewthuh ïa kiba la khot sha ka jingduwai jong u khun langbrot. Ïing jong nga, Blei sha ong tang ka ktien, ïa ka mynsiem jong nga sa khiah. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba katba ngi pdiang ïa ka jingngeit, da kaba me ai ha ngi ïa ka jingim bathymmai, ngin sngewkhuslai barabor ha ka jingai sbun jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leh suk ïaroh ha U Trai, ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 535. 535. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet bad rung bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga bubat bad ktien ïa nga. Lynti jong nga ka jngai ka bor ruh ka duna. Ïa me nga khot kyrpad hangta nga ïoh jingkyrkhu. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet bad rung bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat bad ktien ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.